Malaysia Union Home Minister nilai yo tip lembah kilat patai kubor hi kam dei officially le seru ringila tip ru lembah kilat patai kubor ba unwan sepo ka jela ka jungi habo wana ka jungi ka bamut ba unwan bane shem bane kreni ka jinge ka jungi tengi tip sai ba ka kam bane kren ya upuru sam kala long pa ko wei kum bala pan mana hadu goti na ka shi minister jong ka sam ru de bat kum juru ha ka bede ka ILP ka age schedule agenda jong ka khasi angaro language baru kait ke bumut baga government jungi leng ba minister ngi kren ya UMLA jungi hi ba anda one chief minister ngangit kendon ke cabinet meeting tengi kwa begini bar kait kin sim ngi kren maru pai ba jong state ke jungi la cabinet ti bandon ke ji kren te ya kayo ya ke jing mo yo ban kren ke song ha un re ngi tengi ong ba kum ka party ngi kerpat ya ka sarkar bakan ya kren yo ownership honorable home minister pon ai ka lat kan ban ya kren kata ke jing kerpat ba ke jing lawa ke jungi Parti HSPDP hadin bangili i bakandon ke kren haki arliang ya ke kampur kamsam megili abala sam ti manta ke sing la summit ya ka wei ka jingkepat bat ke jing ai jumut sa ka sarkar leng bau chief secretary ba ka sarkar ka dei ban thau no ya ka wei ka consultative committee kata ka consul committee kamut bangin thau committee ke kan long ban kamut kumni kan ba kata consultative committee endon ki members jong baro ki badan kam bade bandan with all stakeholders lagi ki political parties lagi di council lagi di ki NGO ru la da ki don ki balong tan kam bandan hang ta ma ka chong government tingi don ni ki kategori ki jing ai jung ki terms of reference ka baning kong ka long ba ki file ya report dan ni ka comprehensive report ya baro ki jing don ki tu ki area balon differences ki kharat li ki jaka but hang tu ban shem ya ka position ka pasai mo la ka documents ka de ka jongi dan ka de ka bomdare than ka jongi but baro ki areas of differences bakin kami benya nang tu kan shwa banan ka jinga kan but ban ai ka suggestion shaka government ya ka pocket A mo gede bakin suggest kumta ka B ka C hadu ka arti ki chaka ya ka ja banginam du nong bal banginom let's say bangin bak ga bangingin ken na kame kali akan nong tik kumba ngira de tip lepa ya ka ba ten kam tam ban le la de badawa la de bad ai la de ban shim ka arpat bagani ka committee kan don ru kanu ka ban ajimut ya kanu ka belong mutually acceptable lani ka common approach mo ba kumnungin le halor gini ki paket badan jing ya kaja ka balai ka long ba kadai ban don ka por state ka ngiong ka stipulated time frame ka ba umdai ban pelat ya ka tai benai le ni kum ta ter te pi ngiron hang ni jing sa ki kot ki ba ha ka por ba menswa ka government ko barim ru ka lale ya kata kala ai ngi hak artli ki chakai ka ja ka kerteng jong ka jaka ka jing he jong ka jaka ki daw jong jing ki mapping but ki documents pi ni par khoi ki computing aso ka ton kam te kan pensuk kan pensai but kata ka komiti kala tip lepa yang i bangin kumno bangin ya kren baka asam tenai hakdak pada ban ya kren bat kasam ngaso kum baka epi si mister jungi dak baburom ke jingjia kala sapu semtam idang don mantai sem arsenal sem mo ndai ka komiti kan suggest ke komiti kan find ya ka finding jungka kan ai ka finding jungka kan ai ya ka jingsem jungka bat ngin kren kum takai tengah semua kalau ngebatun kampalat kata kadai ke bangam takasi ngala bu ya kene ka city bat dai hau CS akasnem arja khandai haba thau ye ni ka sarkar mo akasnem barkat pra ngila de summit ya kijing dawa ke jungi bat ki we ki party kumju ten roi hakapor ke bamut ban sim ye kijing kren hakitu kisem are khandai arja pho bade kawan no kene ka COVID-19 pandemic te ngimlong supat ban move na kaliang jungiru bat na kaliang kasukaru ko ong ba kadon kanika jing ban don ke jing kren ban don ke jing kendu mo nama ke don kanika pandemic te na kata kadaw hakini ka asnem kala ong no ya kata ka jing tungu ke jungi dan jong kasukaru te ngishim ba hakini ki asnem bal alap pade ngimdon ni ban ong ko pat ban ong ba ka klemsim khia ka komen te mentana maru ka por ka sha mo ilayo kini ka lat ban sedang ya kikam kejam jong ka sarkar kala relaxation jong ka COVID-19 kala don tengah ngej ba ngidang don kapor ka ba
in sim khai na kam bat ban le ya kai ching thu ka ba den kam